Nga sngewktah ka mynsiem ban ïohsngew ba man ka por phi sait kren ba u kpa ka Nora u dei u nongpynïap briew. Ani nangne shakhmat ngan ym ong shuh, nga suidei ba pli u kpa ka Nora u shah rai pynrem haduh 20 snem haba u khlem leh ïa kata ka kam. U Aryan haba u la ïohsngew ïa kata um sngew lah shah shuh, u la leit ban ong ïa u kpa jong u, Papa, phi ruh phi suk mo ka mynsiem ban shu kun ïa kata hapoh ka mynsiem jong phi baroh kat kita ki snem. Balei phi tieng ban pynpaw ïa ka jingshisha? Ka kmie bad u kpa u Aryan ki la kyndit ba kim poi pyrkhat ba u Aryan un ïohsngew ïa kata ka jingkren jong ki. U kpa jong u la ong, Em khun, ngam suk ka mynsiem, hynrei tang na ka daw ba nga tieng, ïoh ngan duh ïa phi bad ïa i mei jong phi. Phi te papa phi khawpud shisha, phim nang ban ïathuh ïa ki pulit ruh ba u la byrngem ban leh kumta ïa phi. Papa, nga te ngan ym lah ban shu sngap ïa kane. Ngan leit ïathuh ïa ka Nora bad ngan leit mih sha ki pulit ban ïathuh ïa kine ki jingjia kiba phi la kren ma phi. Papa, nga la dep ban record ïa ki jingkren jong phi. Wat leh kumta khun, ïoh kan jia ei ei ïa ngi. Papa, ngam tieng ïa kita. U Aryan u la mih na ïing ban leit sha ïing jong ka Nora. Ka Nora ka dang shongkai ha phyllaw ïing jong ka. Phi wan kai shane? La ong ka Nora. Hooid Nora, u la ong, nga don ei ei ban ïathuh ïa phi. Shisha Nora, i pa jong phi i khlem leh kam sniew. Ka Nora ka peit ïa u Aryan. Phi mut ong kumno Aryan? Nga ong ba i pa jong phi i khlem leh kam sniew bad im dei ma i ba pynïap ïa kata ka briew kumba i la shah kynnoh. Ka Nora ka peit lyngngoh ïa u Aryan. Phi tip kumno Aryan ïa kata? U Aryan u la ong, sngap shane. Ngan pynsngap da kane ka record. U Aryan u la pynsngap da ka record kaba ka kmie bad u kpa jong u ki ïakren. Ka Nora ka la sngap bha. Aryan, ngan leh kumno mynta? Ngi hap ban leit ïathuh sha ki pulit. Tang ba i pa jong phi i treh tharai ban sakhi ïa kata. Phi ithuh Nora ïa uta paralok jong i pa jong phi? Em, nga khlem ithuh ïa u. I mei i lah ban ithuh ïa u. Ïa ngin ïa leit kylli na i mei. Mei, la khot ka Nora. Oi khun, wan shane khyndiat. Ka kmie ka Nora ka la wan bad ka la peit ïa u Aryan. Phi wan kai shane? Hooid mei. Mei, phi ithuh ne em ïa u paralok jong i pa? Balei khun phi kylli ïa uta u paralok jong i pa jong phi? Em mei, namar ïa ka kam sniew baroh la leh da u paralok jong i pa, ym i pa iba leh. Mano khun ba ïathuh ïa phi ïa kata? Ka Nora ka la ong ïa u Aryan ban sngap ïa i da kato ka record. U Aryan u la pynsngap ïa kata ka record. Ka kmie ka Nora ka la ong, hato kata kan dei ka jingshisha? Ka kmie ka Nora ka la pyrkhat bha ban kynmaw biang ïa kaei kaba la jia mynshuwa. Lehse ka lah ban long shisha kata. Mei, phi pyrkhat aïu? La kylli ka Nora. Ïa ngin ïa leit sha ki pulit ban ïathuh ïa kane. Ïa khun, ka Nora ka kmie jong ka bad u Aryan ki la leit ban ïathuh sha police station. U police officer u la sngew lyngngoh ban ïohsngew ïa kata. Lada kata kan long kaba shisha, nga sngewsynei ïa i pa jong phi. Kumno ka ïing bishar ka khlem bishar bha ïa kata ka kam? Ngin hap ban wad biang ïa ki pulit officer kiba treikam ha kato ka por, namar ki la bun kiba shongthait noh. Pulit ki bun kam ban wad ïa u paralok jong u kpa ka Nora ban tohkit ïa u. U paralok jong u kpa ka Nora u tang shu tip ba ki pulit ki wad ïa u, u la mut ban phet rieh, hynrei um ïoh lad shuh ban phet. Ki pulit ki la ïalam ïa u ban kylli jingkylli ïa u, um nang ban jubab, u la pynkyllaiñ ïa ki jubab jong u. Ki pulit ki la aiti biang ïa ka ïing bishar ban bishar biang ïa kata ka kam. La pyllait ïa u kpa ka Nora ban tohkit biang ïa u. Haba ki la kylli jingkylli ïa u kpa ka Nora, u don tang kata kajuh hi ka jubab kaba u la jubab naduh ka 16 snem mynshuwa. Um shym la jubab da kumwei pat. Katba u paralok jong u kpa ka Nora pat u la jubab shisien da kumwei sa shisien pat da kumwei. Ki nongbishar ki la sngew lyngngoh. Kumno mynshuwa u kpa ka Nora u shah rai pynrem? Ka don re kaei re kaei ha lyndet. Haba ki pulit ki la tohkit bniah ïa u, um banse u la hap ban phla ba u la leh ma u ïa kata ka kam. La don kawei ka briew. Kane ka briew ka dei kaba riewspah bha, ka sah marwei bad ka kamai da kaba ai ram sha ki briew. Ki briew ha kata ka shnong ki wan shim ram na ka. U kpa ka Nora ruh u la leit ban shim ram na kata ka briew 50,000 tyngka. U paralok jong u pat u la leit ban shim ram na ka 3 lak tyngka. Ki snem ki la nang ïaid. U paralok jong u kpa ka Nora um lah ban siew shuh ïa ka ram kaba u la shim. Kane ka kynthei ka la dawa na u, lada um siew ha kata ka snem kaba ka ai lad ïa u ba un siew, kam banse ban wan knieh noh ïa ka ïing kaba u shong u sah. U paralok jong u kpa ka Nora um ïoh ban siew ka ram jong kata ka kynthei, namar ka ram kaba u shim u la pynlut ha ki kam khalai bad kam kai. Kata ka briew ruh ka tip ba ka pisa kaba ka ai ram ïa u, u khlem pyndonkam hok ïa ka. Kumta kam ai lad shuh ïa u Ka hap ban knieh noh da ka ïing kaba u shong u sah. Une u briew u la leit ban pynïap noh ïa ka ha ka jaka sah jong ka. Haba u la dep ban pynïap ïa kata ka kynthei, u la text ïa u kpa ka Nora da ka mobile jong ka ïa u ba u dei ba un leit siew noh ïa ka ram kaba u shim. U kpa ka Nora u la sngew lyngngoh, kumno kata ka briew kan phah ban siew noh haba tang ka por ba la ïakut ruh kam pat dei. U la sngew lyngngoh, u la phone ïa kata ka kynthei, hynrei ka khlem shim ïa ka phone. U la leit sha ïing jong ka ban ïakren bad ka, la kan dei shisha ne em ba u hap ban siew noh ïa ka ram jong ka. U la leit ha ïing jong ka da ka jingbym tip ei ei. U la khot, "Kong, kong," ruh kam ïohsngew. U la tied ïa ka jingkhang, bad u shem ba ka jingkhang ka khlem khang, bad u ïohi ba ka thiah ha madan. Ha ka jingbym tip u nang mut ba ïoh lehse ka kem pang bad ka kyllon ha madan. Haba u pynkhih ïa ka, u shem pynban ba ka la shah pynïap. U la kyndit hangta, u la mut ban phet ban leit ban ïathuh ïa ki paramarchan kiba sah lang bad ka. Haba u dang mut ban mih nangta, la wan lap kawei ka paramarchan jong ka hangta. U kpa ka Nora u la kylla ka dur ka dar, namar ba u khlem pat pyrkhat ba kan jia kumta. U la ïathuh ïa kata ka paramarchan jong ka ba ka hi ka la pyntip sha ki pulit. Ki pulit ki la wan ban tohkit bad rah ïa u kpa ka Nora ban tohkit. U kpa ka Nora u khlem thok bad u jubab kumba long, bad u la ïathuh ba um dei ma u ba leh ïa kata ka kam. Hynrei ki khlem bishar bniah bha bad kim lap sakhi sabut ei ei ïa u nongpynïap, bad ki la kynnoh beit ïa u kpa ka Nora. U kpa ka Nora um don mano mano ban ïarap lem ïa u. U la hap ban shah ïa ka jingshah kynnoh bad la rai pynrem ïa u 20 snem. U la hap ban shong ha patok. U paralok jong u kpa ka Nora u la phla ba u dei ma u uba send message ïa u kpa ka Nora hadien ba u la dep ban pynïap ïa kata ka briew, khnang ba ïa lade un lait na ka jingshah kynnoh. Ki nongbishar ki la shu lyngngoh katba u kpa ka Nora u sngew kyndit ba u paralok jong u hi uba leh ïa kata ka kam. U kpa u Aryan ruh u la ïeng ban phla ba ha ka jingshisha u la lap ïa u ba u la dep pynïap, hynrei um nud ban ïathuh briew namar ba u la shah byrngem. U paralok jong u kpa ka Nora u la ngat saw tylli ki case bad ïa ka jingthmu jong u ban pynïap ïa ka Nora. Hadien ba u la tip ba ka Nora ka la wad jingtip shaphang u kpa jong ka, ka ïing bishar ka la rai ban pyllait noh ïa u kpa ka Nora bad ïa u paralok jong u pat la rai ban set patok ïa u shi jingim namar ki kam runar ba u la leh. Haba ki briew ki la bna ïa kata ka jingjia, ki la sngewsynei ïa u kpa ka Nora bapli wat haba um leh ei ei, hynrei u la hap ban sah patok 16 snem. Ka Nora ka la sngewsynei ïa la u jong u kpa, ka la leit bad ka kmie jong ka ban leit shaw ïa u kpa jong ka. Ka Nora ka tang shu ïohi ïa u kpa jong ka, ka la mareh ban kdup ïa u. U kpa jong ka u la ong, "Khublei shibun khun, nga tip kine baroh ki dei ki jingïarap jong phi khun." Ka Nora ka la ïam bad u kpa jong ka ruh u la ïam. Ka kmie jong ka ruh ka la ïam ba ngan jin da la ïathuh ïa ka Nora, nga tharai phi la lait lah slem. Map ïa nga kpa. Nga nang mut lada ngan ïathuh ïa kane, ïoh ka Nora kan sngewsih kumba nga sngewsih. Nga khlem pat pyrkhat ba ngin dang ïoh ka jingbishar hok. Map ïa nga kpa. To kmie, ym lei lei, nga tip ba phi ruh phi la hap ban mad shibun ki jingjynjar. Baroh lai ngut ki la leit phai pat sha ïing da ka jingkmen.